To khyndiat paralok, kumba ngan jubab ïa kine ki jingkylli ki jong phi hapoh jong ki comment ki jong nga. Bad na ka por sha ka por phi ju kylli ïa nga, bad phi ju kynnoh ruh ïa nga ba nga shu ak, bad ka dei ka nongsupport kaba ha khmat eh jong ka party VPP, hynrei lada kylli jingkylli pat kam ju lah ban jubab. Te ngan ong ïa phi ba nga em, nga thait bha ban jubab ïa kine ki briew ki bym don kane ka jabieng ban pyrkhat bad ïa kane ka shkor ba kin ïohsngew bad ïa kane ka dohnud ba kin puson. Te hynrei jait ba phi la kynnoh palat ïa nga, ngam banse ba ngan jubab ïa phi hangne khyndiat. Ba ki ong ïa nga ba balei ba naduh ba wan hi kane ka party VPP hapoh jong ka District Council, ka shu bun beit tang ka jingkulmar. Ki syiem, ki myntri, ki rangbah shnong, ki khun, ki hajar jong ka hima ki shu mih beit tang ki jingkulmar hangtei hapoh District Council. Te ngan shu ong ïa phi tang kane kawei, kane ka dei kawei ka pharshi. Ngi don 10 ngut ki khun hapoh jong ka ïing ka sem, kiba la long kmie long kpa. Ngi don 10 ngut ki khun ha ïing ha sem. Te ngi pyndap, ngi pynbiang ïa ki mynba ki dang rit. Naduh khlieh haduh kjat, kat kaba ki khun ki kwah, ngi lah ban pyndap ban pynbiang ïa ki. Te bun sien wat lada une u kpa um lah ban pyndap pynbiang ïa ki, bun sien u hap ban leit tuh ruh ban tang ban pyndap pynbiang ïa kine ki khun ki kti. Te ki la roi ki la san ha kata ka jingpyndap pynbiang ka jong ki kmie ki kpa. Te jia ryngkat ba ki kmie ki kpa ki khlad noh na kane ka pyrthei. Ki khlad noh na kane ka pyrthei. Te kaei kaba jia, u kñi u hap ban shimti ïa kine ki khun ki kti. U hap ban shim ka jingkitkhlieh, lane ka lah ban dei ka mei-ïeit, lane lah ban dei mano mano ruh kiba ha ïing ha sem ki jong ki, ki lah ban shimti ïa kine ki khun. Te ynda ki la shimti ïa kine ki khun ki kti ki jong ki, ki la rung ha kane ka ïing ka sem ka jong ki, ki ïohi ba kine ki khun ki shu dawa beit, ki shu dawa beit ïa kaei kaei ka bym lah long. Te kine kiba shimti ïa kine ki khun, ki hikai ïa ki da kawei pat ka lynti, namar ki ïohi ba kane ka dei ka lynti ka bym dei. Kane ka jinghikai ka jong ki kmie ki kpa ka long ka bym dei. Ki kwah ïa ki ban ïalam da ha ka lynti kaba dei. Ba ki ong, peit khun, kane kam dei ka lynti kaba dei ïa ngi ba ngin shu ïoh da kaba suk. Ngi hap ban trei, ngi hap ban bylla, ngi hap ban kamai, ngi hap ban trei shitom ba ngin ïoh ïa ka bam ka dih kaba bit kaba biang ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad ngin long ruh, ngin long ka ïing ka sem ka jong ngi ruh kan long ka ïing kaba shngaiñ. Namar ba ngi bylla, ngi trei shitom da ka um syep lajong. Te hynrei ki don katto katne ngut ki khun kiba tipsngi, kiba kohnguh bad kiba sngewthuh ïa kata ka jingpyni, ïa kata ka lynti kaba dei. Hynrei don pat ki khun kiba tam sneng. Kaei kaba jia ïa kine ki khun kiba tam sneng? Namar ba ki kmie ki kpa ki jong ki ki la hikai ïa ki da kane ka lynti kaba suk ba kin ïoh ban bam suk. Kim sngewtynnat ïa kine ki nongshimti ïa ki, kiba ri ba sumar ïa ki. Ki ïaleh pyrshah ïa kine ki nong wan peit wan khmih ïa ka ïing ka sem jong ki, wan peit wan khmih, ïa ban pynnang, ban pynstad, ban pynheh pynsan ïa ki ha ka lynti kaba dei. Ki ïaleh pyrshah bad ki sdang ruh ban thom da ka bor. Te kane ka long kata ka pharshi kaba phi hap ban sngewthuh. Namar ba kumba ki kmie ki kpa ki la ai mon ïa ki mo, te mynta kim ïoh mon shuh, ki sdang ban thombor ïa kine ki nongsumar jong ki. Te kane ka dei kaba ka ha ka District Council ka jia. Namar ba kine ki syiem, kine ki sordar shnong, kine ki myntri, ki la ïoh mon palat mynshuwa ba synshar kiwei. Namar ba ki ïoh mon ban die noh ïa kine ki jaka raid, ban da wanrah ïa kine ki bar jylla, ban pyntrei pynktah ki shnong ki thaw ki jong ki ruh. Ki ïoh mon shaba palat. Te hynrei mynta kane ka EC jong ka VPP kam shah ïa phi ba phin leh mon kumta. Na kata ka daw ki sa mih kine ki jingkulmar hapoh jong ka District Council. Te ngim dei ban sngewphylla ïa kata namar ba ka party VPP hi hashwa ba kan rung hapoh jong ka District Council, hashwa mynba ka dang sdang ban mih, ka la dep ban kren ba lada ngi ïoh ban synshar hapoh District Council, ngin pynkhuid bad ngin pynbeit lut ïa ki kynrum kynram. Te ngin ym dei ban sngewpher than ïa kane ka jingkylla bad ïa kane ka jing mih kine ki jingkulmar mo, namar ba ki khun ïoh mon. Ki la mih kine ki khun ïoh mon. Kine ki khun ki bym sngewthuh ki kwah ban ïaleh pyrshah. Te phi sngewthuh hi ïa kata te, ngim dei re ban da sngew phylla haduh katta katta ïa ka jingleh jong ka, ne ka EC jong ka VPP mynta namar ba shuwa ba kin rung hapoh jong ka District Council ki la dep kren lypa hi ïa kata. Ngim dei shuh ban sngew phylla.